te kong malaong ECM nakaliang jong nga makwe nakaliang jong ka sorkari parokwe panakaliang jong ki leaders hapo ka jalan megala kalong kay kabapangod kabalong tendit adogan ka ya kajing lat kensan no i Dr. Ricky sengkon webbi badon long jong ka silong constituency dengan semua ba ia dan bentalang mentakami ngadu chief minister jongi pat mangi bro di semua bahan ki MNAs jongi baro ki MDCs ki don ngam baro ba ibu ya kini ke jingjia ke pasnosi ki bangi pun ke brio ngimla ban pediang tang ha ke jingnya utei ban jong ku kamtit ba ban ngit scam lu bakal ada kaplan ke jong u ban jong de ngipa ya ke jing smolem sya ki para jong i paro ki ba yin ki ba sem jong i ba sengkon paro bat ba ngi krimen scam ngi tuai bogle un ai ya ke jing ja thai yau syakri jong u bat kum ju un ai ya ke jing tengen ya ki ba yin ki ba sem paro dia kabete bat ka session ka bingidon la syai ka ski ko mai CM la ka batai ka BSc kan syong la syai ka ski bat nakaliang jong ka sorkar lang ba jong chief minister jong ila pha ya ka jing ngau ba la kum no kum la syai ka ski i dei ban ajon ya kan ka house ka jong la syai tem la ya kata ngin sale la syai ka ski ha ka ba ni ha ya ka ban don ka abashwi reference kajing ai burong khadum ya uneu noyalam jong ke celam megala jongi bat ya kene ngin sa pedip sepi la syai kasni hadin ba ka BSc ka syong hapo ka office jong speaker betul burong jong ya kane ngidang ya ni ngidang ya perkat ngidang dai ke ai kama ide panle kapum bangi jule om tang hapo ka celam megala re hapo ka rindia ka hoi dengan le ya kata kabate